Pila phiang na dong sha dong hajing ichong phi nga hun bat sha nya ngala rai bat phi ban ya shong Mình con ni qua ban ai cũng lấy phi kịp ba nông kesan kịp ba chú kesan ini nak kapor ting don hang ni menta ban pentip phi ba ngin sa release no ya koi ke music video ka ba lai ter tem mau chithut pat kata kanong hakalai po tereng nai mat ar hajar apply kapor kanong san beje janmit bat haka channel jing shai kala way kaba ngalaju don benta yi haka tu ka channel kumba pilat yu i ta nakaliang ka jongi ni pan ka jing kersan na phi ban yarab lam ban share ban like ban subscribe ya ka channel but kajing yarap ko jong phi ka ai min sim yang ni kinong shimpanta bat banginang laro banang yai ke shaprang bat hinang laro banang yai penme shushu ye ki music video ki ba kham itna nang ni shakman te tang kini ki content ku desibun ku desi hajar ngo te nakleng ka jonga ru kumbala pensai ni actress te ngaru nga snup nga wan ban pan jing yarap na piki pajba ba phi jukersan ngi na koi kapor se koi kapor te ka karteng ka jonga ka dei the bok wan yang asa nga shong asa nonglang te mentang pentip se phi bangin sayo ban release ya ka music video ka bang lai karteng maujin thot bala ruai de ram siang bala direct bala penpipin biang da don bok marngar te kane kade ka sin ko baning kong inga ka bangan yo bani simbenta bat i ha ki music video pat ngas ko ban ai kli sibun i don bok marngar ba ila khot yanga ba ka bangan yo ban nong kum actor teng shop yang kane ka music video te nakleng ka jongaru nga thrang ya ka bangan yo ban ya simbenta ha kum kini ki music video kham tama kini ki jingroi ki bala long ki bala kham tamu ki jingroi ki bala kham pau kum ki jingroi jingor siang ki bun ki baya I beria so tanat bun sang ki jingroi jing te ngasko ban ai khlei sibun ai phi ki parlok bat karpat rep ya phi da ka jing yarap ko jing phi ban share ban like ya kane ka video ko jingi miru min sra nangyo bor ban penmi susu ki video na ka wei ka por sa ka wei ka por tang kine ki ten ki ba khndiat khlei sibun khlei sajar ngo ngin se ka du patha ki wei pat ki next video khlei sibun